Da ki spah tylli ki dukan bad ki ïing ba la shna be-aiñ ki la shah pynpra noh ha ka sorkar Assam, kata naduh na Jorabat sha Byrnihat, hadien ba ki la shu shna ïa ki dukan bad ki ïing khlem da don ki kot ki sla bad ruh ba la shu wan sah be-aiñ. Na ka liang ki bor sorkar ka Assam mynta ka sngi ki la hiar sha 15 Mer, ha kaba ki la pyndonkam syndon da ki kor buh shilum ban pynpra ïa kitei ki dukan bad ki ïing ba la wan sah ne shna be-aiñ ha katei ka jaka sorkar. Kumba la sakhi mynta ka sngi, ki bor pulit, ki CRPF bad ki magistrate ki la hiar sha katei ka jaka na ka bynta ban pahara katba ka bor buh shilum kaba dang pynpra naphang ïa kitei ki dukan bad ki ïing ba la shu wan shna be-aiñ. La ïohi ruh ba ha kane ka jingpynpra ïa kitei ki dukan bad ki ïing ym lah shuh ban ithuh ithaw ïa ki trai, ha kaba ki bor sorkar ka Assam ki la pynpra naphang haduh ba katei ka jaka ka la kylla madan, khamtam ba ka don harud ka surok bah National Highway 6 kaba dei ha khappud ka Meghalaya bad ka Assam. Uwei u nongshong shnong na 13 Mer, u Rinku Deka, u la ai ka jingïaroh ïa ka sorkar Assam kaba la nud ban pynpra naphang ïa kitei ki dukan bad ki ïing, namar baroh kitei ki dei kiba la shu wan shong be-aiñ bad shim kabu ban shna dukan ne ki ïing ha ki jaka jong ka sorkar Assam. Jorabat का जो बानपानी का समस्या है, वो समस्या का एक ही मतलब हल था, ये जो नाला था, वो नाला साफ करना चाहिए था। आज से कम से कम 7 साल, 8 साल पहले से ही जोराबाट का जो बानपानी का समस्या है, ये समस्या के लिए सब लोग आवाज़ उठा रहा है कि ये पानी का जो समस्या है, ये समस्या का हल चाहिए। क्योंकि एक बार जो बारिश देता है, आधा घंटा, 1 घंटा बारिश के लिए आपका 3-4 घंटा रास्ता ब्लॉक हो जाता है। लेकिन ये मतलब जो पुलिस है या हम लोग का गवर्नमेंट है, वो लोग कोई मतलब व्यवस्था नहीं लिया था। लेकिन आज जो गवर्नमेंट व्यवस्था लिया है, जो मतलब PWD का माटी में जो लोग मतलब इलीगली बैठा हुआ था, उन लोग का सब तोड़ के जो नाला था, वो नाला क्लीन कर दिया है। इसलिए हम लोग का प्रशासन या गवर्नमेंट को हम लोग धन्यवाद बोल रहे हैं। क्योंकि और हम लोग को इस जगह में आज रह के एक बात मालूम चला, जो PWD का माटी में कोई दूसरा आदमी, कोई ऊपर का गवर्नमेंट का नाम लेके 50 से लेके 200 रुपया का, 200 रुपया मतलब ले रहा था, कोई सब इलीगल था। उसका हम गवर्नमेंट को ये भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो लोग आदमी जो इलीगली, जो हम लोग का मतलब लोकल आदमी से, जो लोकल आदमी पहाड़ से हो या आप लोकल आदमी जो मतलब तामुल पान या आपका मीट मच्छी का दुकान देके जो मतलब घर चला रहा था, उन लोग से 50 से 200 रुपया इलीगली ले रहा था, उन लोग को जल्दी से जल्दी, जो मतलब इलीगली ले रहा था, उन लोग को जल्दी से जल्दी जो हो सकता है वो मतलब सजा उन लोग को होना चाहिए।